Kani ke video kabang yo ban ring yo new samla ha kompon jong mau ti PHC bad ha jing yakren pun new samla lo youtube lo trei kane kam deshana kaleng la san snam kan thi manta bad beru nagasnong nong kanri udai ru nagajan nong kanri kajing thmu jonga bang apply ya kane ka video kalong bang so sorong hadu kata kata yo new samla bau pen i saka perthei ya ke jinglong ko baslur ko jong o bantre kini kam ki ba mangi khasi ngidang khamya duna bantre ka kam di sana hai khandet snam balale kadai ka kam jong ki bar jala hare kum kini ki samla ki lapan i ya nuksa ba om dei tang maki ki bala bantre ya kane kam mangi khasi ru ngila bantre bat kum bansu ya thu hangne bakiwe bat ki chai ban reu hangne hari khasi jongi kiyo ban pha che ki school ba i khun jongki kiyo ban thit i kali ki motor tang da ka kam de sana kam de ka kam kabaret kabarya kadai kam ka wakrau hadu kata kata akwa ru ban kan tulang ngi lang hangne baro ladang sew ya bangine ai man sim kumya kini samla hai kini sni knang bakin la baniang halagi jong kejan bat kin yai ne scam haga kam ka bakidon kumjuru ladangi don kajing soya jan parla jong haga jaka bangin thit sipong in thit na arpong te tang dagini kintin nga ai jing mut ka bakhandet e bat pin nam theo yana le se don kijing duna hang ne hang tai aku mau beri ngamla ban sautu ngadai tang ubriu ngatip sibun kilat katam kaduna don te pinam soi le se yo don ki ki bakum kita pin sau bha bat ban ma bat wat nam tho kita down okay Bakit mo? Margat kraw. Margat surang.
Kajing ayam sim bat kajing kesan kejong pi ka ayam sim om tange re ki bibon ki pardo prasnam chong kapri mi psa phe bro ko mai ki balong kum ma ngade tang nong kundong barit a kum chu tang nong belas ni re kajing ai kesan kejong pi kapan long yang abangan nang yo man sim hakane ka kam ngam don e ko pat ba be bangan ai phi Reng syuket bok kiruang ye pilang baro. Wapin yo kamet kabakot kabakya. Wapin ye biang kakamai kakachi. Kajing ke views bat ke subscriber chonga. Kadai ka banta ka bakrau tam ka chongpi. Baro to blay kajing suk undang rangkat bat pi. Kublay sibon, kublay si hajar mo.